kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe no manta ka seng hanyo trip national awakening movement kala lej ai da kadot khas chao u chief executive from barka khasi hill autonomous district council KHADC ban fta ya kisim bakidei ban hukum ya kidot baisnong bakidei ban chna ya ki an kerpang ban amsha sho ya ki kan thai khasi bakin shong khak le bat ki bar jala ngila dawa nau CM ka KHADC ba panyai sing sim ban fta ya kisim bakidei ban hukum ya kidot baisnong bat yang kirang baisnong bakidei ban chna ya ki an ki bakerpang ba amsha sho ya ki kan thai khasi bakin shong kha bat ki bar jala ngim khang ya ki bakin shong khak le hanrai kim dei ban penjabo ya kaisnong nei ki jai riu pat la da ngim lap le ai kan nei kan bu pat ka jing ma basir khai ya ka jai riu jongi ong presiden ka HANM uba lam prang khar bani ul ong nalor ba khayi pateng la sansha ta ki bar jala kan jur sa ka shong khak le kumta kan sapoi ka por ba ka jai riu kan sakala long nong wei hala ka jong ka jala bat ka ba ma kalong ba onda kala kum kirit pat bat ki bar jala kila long ki he pai kan long thik kumbale ki mai te hapo jala manipur bandawa ya la ka hok ka jongki pat ban sami thma ka bashar khai tam lada kano ka kan thai kasi ka yo lok daw bat jala ki dei ban yo ya ka jing pinstom na ka snong bat na ka hima na mar ngi ha ban singo thu lada ya ka khayi pateng an bat mau bat ya ka shong kharo sha ai ka lawai jong ka jai bin riu ong ba khar mani u presiden ka HANM ulapan pau ba ka seng ka kerman skem ba u chief executive member ka Khasi Hill Autonomous District Council KHADC unshim khia ya kane ka matjing rawa nak penta panyada ya kari bat ya ka jai riu